guiding others to the eternal road. Roi try. So si sen pat ngi piang sobhai pi baro kinong pet haga ni kapor ke bementa haga kerteng ke batiang tam ke jong Jesus Christ ken. Ni aingo eu try haga ni kapor menta so si sen pat ngi la ban wan ra ya ke ni ke jing mer jung mot ya ke ni ke jing kai la ke ni ke studio ke jong ka portanet ban so komando ba don lang bat ngi haga ni ka por ke bementa I pastor bantai bat kumjuru I pastor rang bangi ji don lang bro laingot haga ni ke jaka ngi piang sobhai pi pastor bat ngi aingo eu blay But nginget bakani ke jingi kai kalong ke jingger khu kumbak la julong ke jingger khu ya ki bobon ki pat balang ken. But hagani ke swing idon ya kaba ngin ya merjumut ban ya keren ya kani ke jingkli kaba yo jisu ki la kli sapang ke jing ai kajana ken. Hato day ban ai ne but ya kata ngila shim ke den naka kat kum naka gospel ke jong Marcos kelenong ke kat ar ke dekot ke kat lai ter ken. But ngiwan raro ya kani ke jingi kai ban ong ke jing ai sha ublay but ke jing ai ro Syaki beriu. Kei kata, nginyo bani keren hakani ke sengi ken syapang kani. Bat nganget kanwan ra ya ke jinggerku ya pi barok. Naman ngi imru hakini ke sengi ki ba menta. Ki ba bunsin haka jingyo bat ke jingkot jongi la ngimla ban sutu ya kata katkum kaktin ke jong belai. Teng ngila ban bakla haka rekom yat ke jongi hakata ka bayadai bat kata ka yok ka kot ke jongi ken. But nginyo bani keren bakan long ke jinggerku ya piru iwe ki be pet but kanon ra ro ya pi ya ke jingtip katkum ka ktin ke jong blai ken te hangani ka por ngan IT show si pastorang ba inpule shwa ya kani ka benta ya ka bagi shim na ka gospel ke jong Marcus kanong ka bakat ar ka dekot ka bakat lai hadu ka bakat nyo ken ba inpule shwa ba hadin kata pan ngan sakarpa dia I pastor bentai ba inlam perang ya kani ka jingemer jumut jong I hakani ka sengi ken kira pate hau kibana ki Parsi but kibana ki Nongbot u Herod bakin riam yu hakabakren te habakilai wan kila ong hu kono hikai ngitip bamelong u basisha but mem nyaw yu no inuru na ba mem kmi ya ka khamat ki breu rei mehikai ya kalintiu blai hakabasisha hatu ka benne em ban ai kajna hau kaisar ngin ai ne em nengim ai henrei u ba ui thu ya kata kabut arsap jongki ula ong haki bali pitin ju enga walam hanga ka shisuka bangan yu iya ka kila walam te ya ka ula ong te haki ka jongno ka ne ka dur bar ka jing tho shalor kite kila ong ha u ki jong u kaisar u jisu la yuthu ula ong te haki to ai hu kaisar ki ki jong kaisar bar hau blai ya ki jong blai hang ta te kila song kendet shibun ya u kani ketika Ketien ke jong blai ke bangi hab ban sul tho bo student mut ban hikai yu no hikai. Kini gidi student ki knarit sudah bakiwan ban keli jingkeli yau no hikai ki mut ban pengop yu no hikai da kata ke jingkeli ke jongki. Uji su orang ni utip ya kata ke buj arsap jongki bo keli yang ni balai pitenjo inga. Balai pitenjo inga ka babel ke kran sai pimbit ban tenjo yu trai bo balai jongfi. Kini ki tenjo ba de yang ta ondala tenjo Kiyo ita ka juba bro nau try. Kimut ban riam yau jisu namar baladau jisu ang nai ai. Tikini kin ang os ngotenat ya katapi ang nai ai tang ba kidon pat kin formar. Nani kita kinong sentiat ya ka bakin layathu ina ka kubor syau kaisar ban ang uni ukang ya ki pat ba kombolong Rahul Gandhi ma kani uklam ong eru em tang bala IKS yu ba u provoke hanai ki brio. Ba upen ki yaki bakin ya ki apa asam kalau kumta ba kin file case yu jisu da ka bakin ong ba uni upen ki bor yu pat ba lene uai ya kata ka hukum lene ka jingpen shlor banom seu khajna yu kaisar ka ba mot uni ude unong yele persya ya ki himarum banang tau jisu ungat lada ong pat to ai su kaisar ru kin soong ba uni ude unong shat kala ingkong shalangmat uba ya don hakaliang ke jong himarum. Tadi yang tahu Jisu ladang hooi romlang ladang ong em romlang. Tadi yang tak kiwan bentenjuk yu Jisu dah ke bambut ban pengat yu pen absyrip yu ban trap yu. Lada ubakla ban keren fi hang ni ketin ke jong blai ke ong ba bakin riam yu ha ke bakren. Tadi yang tak kimut ban riam ha ke ketien ke ba utra keren.
Utrai ong ye katar mo ke bangin kren de ni haban ai ke jingkhen. Tading ta hang ni ngi iba kini kiwan but kini kiwan ban pat upstrip ban trap yu Jisu but hang ni ka shai lu ka kubor baro hang ni. Tading ta Jisu ong ada sunat ini gentien tiu Jisu le thu bul ong ki to ai hau kaisar ye ki jong u kaisar but hau blai ye ki jong blai. Hang ta kila sngau kendit sibun Jisu hikai ong ya kabadai ke jong kaisar hapai. Siong ni shani ni don u kaisar kabadai ke sarkar kabangi haban ai ya ka tax. Banga aingo yu blay haduk menta baga sarkar kam shim ya tagi direct taxes nangi namaro blay bangi dang dai kita ki schedule tribe. Ti ngilat na kata aingo yu blay bangilat na kata. Henry ngimlat pat na kaba ai show blay. Kamut bangin yang kum ST status sakamat jong blay tra ni deki ST ha ngim dan kam ban si hakamat jong blay dan ST dan SC dan kijat dan kata ka bahe ka bopo na boruspa beduk baro ki hak ban ai show blay ya ka badai ke jong blay hab ai yau blay ka badai jong kaisar to ladang ngim ai show kaisar reki breu tiki dan ya ka bengila ban yarap yaki ni hak ban yarap yaki breu ngi haban le ru ya kata ada bangi ai show blay mdei ta mangi ai tang shikibri ngi so bal ai show blay bon kibri ki stu bakla kata ki on service to man is service to God kam day service to man is service to man kabade ki service to God is service to God blay de blay umdei ubreu umdei blay Jisu percaya yang ni wong kabade jong kaisar ai jong kaisar berkabade ki jong blay ngan ai show blay kata Te hang ni pastor mo kung ba fila ong fila batay mo. Ya kata ba kabadi jong kuisa te asu kuisa ba kabadi jong blay te asu blay te ke kita kabadi jong blay. Kabadi ke jong blay ngi tip ya kata pa try ong ka Bible kam jukala menin mata su de bom jukut. Kabadi ke jong blay kalong ka David ke jong blay. Ka wena ke spo ke jong blay. Ki so nang kong ke jong blay ke jingai ngo ke jong blay. Bat ngemla bat nong ba try ngi de ki ST. Hakmat jong blay blay ong ngam don ST SC khmat jonga tading ta day baro komjo khmat jonga banga kerku fi mar komjo bara banga kerku tagade tangah kwa ba mapiru pinle ya kata kam day namar ba ublay ong ba fiap ai namar ngakerdu bagi pa ya kitin jong blay mo nagane ka kitab ka benengkong ka jong chronicle arpo kendai kedekot ke ba khatway khatar ka starang pin sumbahan puli Ka jome atrai long ka jingkrau bar ka bor bar ka buram bar ka jingla bar ka jinglong siem na ba baro ka badan habneng bar kendo ka long ka jome ka hima atrai bat la kan tiu ye mukli halor baro bar ka spa bar ka buram ki wan name bat mesin shar halor baro bar ka khti jome long ka bor bar ka jing scam bar ka khti jome ka long man pen krau bat ban aibor habaro. Pi, kthing jong blay ka ong ne bet. Ka jong me atrai ka long ka jing krau. Ka jing krau baro, ba mo blay hidu ba krau, ka jing krau baro, ka de jong trai, bat ka bor, ba ka buram, ba ka jing la. Ba ka jing long sim, bat baro ka badan habneng ba khando ka de jong trai. Ka ba habneng ka de jong utrai ba khando ka jong trai. Pi, ka spa ba habneng ka de jong blay, ka spa khando ka de jong blay. Kam de ka jongi. Kaya ka bangingiyo ka day ke jong try. Baro. But jong melong ka hima, kamot ngimdon re kanu ka hima ka bangiyong kani ka di ka hima ka jongi. Ka day ka jong try. Buon sin ki beri ki sedang mansnai ki hima la jong de. Tading ta baro ki hima ka di jong try. But bala kentiu ya u kumba khli halor baro. Tong try di ba khli do. Mdan duway pat. Panganay ka ong bat ka spa ba ka buram kiwan name. Mdei ba kawan nangi kawan me nutrai kita kespa ba keburam ba men syar lor baro ba kiti jong me long ka bor ka jing scam ba kiti jong me ka long ban pen kraw bat ban ai bor baro na ka kiti ka jong blay kawan kata ka jing pen kraw ba na ka kiti ka jong blay ru kawan kata ka bor mo bat ban ai bor baro tadi inta ngikin mau gini ka way ba mo pastor kitin jong blay ka ong ba u ai yo Wai sembai, how ta ubet. Ini puli hak ni kapor ka mentah naga kitab Isaiah nang ka pesan-pesan ka dekat ka sipo ka anggum ni.
Namar kumba uslap uher. Bat ka yor na beneng. Bat kam jupai syatay. Henry ka ay ya ka kendo. Bat ka penteleng. Bat ka pensay yaka. Bat ay sembay. Hau babet. Bat kupu hau babam. Fi uslap ka yor ka hap na beneng. Bat haba ka kendo ka pediang. Tadehing ta ka roy. Tadehing ta am kiye baro ka bangingi yo. Ka babal ka krensyay kata. Kijing ay babha. Kijing ay bajanay baro. Kiwan na jrong. Nukpa kijing syay. Bat ka bamsyat ka kijing kala. Nakasapi ka kijing kala. Kamu kiye bangiyo nautray. Kamday ka bangiyo hinala di. Badeng ta katin jublay ka ong. Ba kumba uslap uhap. Ublay ru ay sembay haw nong bet. Baga snowy ka way am ublay am. Wa ay sembay haw way po way ubriyo. Usembay bo un bet. Namar udan kam ban bam yu kupu. Uay ubam bam kupu. Baro babam kupu. Henry kadon ka jing kerdu kupu. Nakadaw kalong ba. Kim bet yu sembay. Pastor mo sembay. Mina explain ba kata kam no. Pingin dia puliro kata ka jo pastor. Ba upol usim. Nama upol bunsen haki. Babun bentah ka korin le ong nabala thok. Usim bet lano kaway korin na lafi pek. Lanong benengkong nakar balay puway. Haka ar korin ro. Kidi khot ki basipaw ter. Ba thok. But hang niru usim yang yang ni ka jing thok bang ngelap puli mana nak isaya samsan khot basipaw. Uthok kumni ka khot ka basipaw ar korin kendai sipaw. Ti utaw ba ay sembay hau taw ba bet. But kupu ya ka ban bam. Un ay but un penroy ya usembay jong pi ban bet. But un penroy kiso ka hok jong pi. Pi Ukraine biang siya kata ka jing roy hau taw sembay. Shubon menta ngabu ni ruhadam. Bangan mut bentung lah sim senem. Hari ngasim no itu ruhadam ngabam no. Tengah pan mi ayo. Hari ladang ngatung kami ruhadam biang nang ta. Kami kambun bani kaba ngabu. Kamu yo ban bam ru. Ah. Ba yo ban bu sembay. Ban bu sembay. Pi kadai kata hiru kabamut lada ngambet ya ka ai kabo bleu ai hanga. Ngam yo ban ot diken. Kabade ke jong blay. Kabade ke jong bleu. Kabo mangari masuturu yano bangan bet dei nama kata malaki ong ta. Pi luti ne am. Pi ka pamado pastor ban syah khmat kinong luti kan. Nuk ni ban dei perlok kinong luti. Mo. Menurut lah. Semua dah nong luti usuk hajat dah lapet lupa dah. Boluti mdei sna no breu no blay sna. Blay. Ada. Tu sisen breu belanu luti no blay no breu tu langsung hai. Breu le. Kamu don disepti macam tu. Pi udah ai dah syapang tu mau kata keriu kentai kali berdua. Mo ta ubas ngap tu ubam ting yo blay lanu burom ubam dan burom yo breu ting yo blay dan ni ai ro. Kapamado nong luti ro ta babun sen umuyu. Pi belai apa malaki dah thok senon nong luti ta. Nong luti ha teng am bunsen ki ong bai katu ka thok testament barem da. Pi upol wat unong thok ai ka siti. Mangala ban ong fi ka babun bentah ka testament thama ong bai nabala thok ong ni ka tin tang jonga. Ukut kayaknya. Ukut bai ya ka testament ka barem kumu parisi utip ya ka testament barem ukut ya ka testament barem Henry uwanra ya ka explanation. Ya ke jing batai kita ki Greek gila ban sutu ya ke ai bela thok lupa. Ma kila thok lupa haka berim. Begini ki bangai ki bamdei ki jiu kila ban sutu ya kan ni ka benta. Baduan ra syapang ni sembai babet. Kabamut ublay u ai sembai dei namal kata Deuteronomy ong de mau ba ai ka bor ka ti jongi banginyo ya ka spa. Kumangi puli mentan de mau ba penroy ba de mau ba ai bor. Ba ai bor. Kabamut klam ublay ngimdan ni eru em. Hari buat ublay habo ai persangi ngile ayu kan. Fi ublay ai nga setelah ban on kandang we ublay jukurku. Ublay ai sembai. Bala fi pen kongo kabat ku tau sembai kabut lang ke jingkurku. Fi hang ni ka klen syai bi mo ka ong bai ngi puli men ka ong. Ubri un luti ye ublay na em ban fila luti na nga han rei pi ong ka ba kumno ngila luti me ka ba shipo ba ki jing ai ngo. Ka we nak shipo bat ki jing ai ngo kan pilong ki bla tim da ka jing tim kan mdei ba ublay tim. Ngi tim mi da la de namar ngim nang ban manage namar bangim nang ban sutu ya ka principle ke jong blay nei ka rukam ke jong blay unono ubre bam sutu e ka rukam ke jong blay utau ubre hulalong balatim baga babel kang nei pilaluti nga mapiken bagani ke jat men riu tading ta namar bam sutu tading ta ka jing tim ka ban bading ta utrai ong hang ni wan lam ya ka ba shipo baro sha ka yeng jing kan show haba ong ka yeng jing kan show
kadai ka yeng ke jing show ngasuk tu blai penchai nga ong ka yeng jing show kadai ka bang ke jong blai ban kan show ya kata ka blai ai ban bet hangta ngakan mau you kena ba ai hau jisu artli te dok ka santli ki pu jisu klamba mai la de khalmi jisu bam to ong klik sam sha ban namar bala ai unu kupur wanu jisu hi jing sha dok har di busina jisu hi tala ai biang show jisu tade hang ta haka banga jong jisu haka keti ke jong try ka roi ke interest kendiat ke principal de tang kendiat te kata ke try artli ke dok hasan tli ki pu haka keti ke jong try haka banga jong u ka roi ke interest bedeng ta la bam de kisan hajar ki rang ba chen rang ki don seki kentai ki don seki khldong se kala menon arsan lai po jar ngot haka ta ke sngi kala roi namar baki bam ke interest Bang ni ko ong ba wan lam mi ko sifo boro sa yeng ken show kanang bakan long ka jing ba mi ka yeng jong ha ban long ka jing bam ha ka yeng jong ha te mano ba shong ka yeng ka jong blai mde ki kon tading ta la dangi de ki kon ki jong blai te ka mot ngi ban ya bam lang na ka ta ka badan ha ka yeng ka jong blai ka ma ko wi ka sngi udon wi i parlok jong ha ita im ju mes ban ai ka wi ni ka sifo Bagla poi ka por am in snai ka project ka ba he ba ka project ka shongdor na baklar nga ka por ka dei kumba nri po san nri po nyulak kata ka jakat yong pastor penduai bang hable ka project tengok ong i tong ini duai tamu yong am non pisang an le kumno wong awatu pisah bala pelang mat nei pelang yong na am non pisah pelang ong afiladap pelang ong afiladap ai man lau benai film juk mes ka win ki spau ka to ka de investment ong draw nang to draw kum no yo draw kum no ngong afla dap tap da ka jingat li draw nang ATM bulai sedang ya ka kam pin i utrai sole ong ka to pisa afla dap invest afla dap tap da ka bank ke jong bulai hagi kan show ke jong bulai te nang tai ke nu bulai sa IFP yung kam da bun da pastor nga da kan ya ka jing ai ke jonga but ya kata ka bangin invest ya kata bangan pelut kata ka project Ongas na. Barabi sna mlut ado nri punyo i lut tang kumba live saulak ai. Bat kata ke project kalong tip top. Kat ba idon kam kami ta kapisa kasyumi la kami bari ong ade si siaw blejing yu bakraw atil adap ong ye pila adap ai te. Pila adap tap pila adap invest haka yin kan show. Tadeng ta pila tap te. Tadeng da fidon kami ka baheru ke interest kawan. Jisu pen iya ta kanuk saw ang bay ai te nu badan ta jing bam ladau uyo tanga ba kendiat ro nakata ka ba baro kan ka ba kendiat na ka ba baro jong tau kena udon kendiat tang ba wai lut baro dan nakata utrai pendroy ya ka ba ulala ban besai kita ki pau hajar haga ta gasngi tadeng ta hang ni ngas nat wong ru mene ka mau ong wat tenju hang ni wong tu tenju pat wong kum no wong ni batu tunjuk ti yang kan ni utrai mana wak ju tunjuk ama beli tunjuk yang hang ni pat hak bai dai ba pisah wong tunjuk yang kan ni wong utrai ki pai langan plin em ya ke jingkang juga beneng happy bangan te no book abi ke jingku ka benong yam juga syu kai kene ka de interest ka benong yam juga syu ke interest ka buan palat tapi tap abang subang em abang nomor da fila tap abang ta da satu na bang ru ka bang tak siu fi Pibu ayeng tu kepisah ke kenyang ke sarang kan bam bagi nuktuk kan penpai bantu. Mana ban kit kli kata, siap kit kli hi. Tegede kata Henry apa pi asyuk utrai wangan kit kli menga. Lada kalong kum nuruk ngan kit kli menga. Ya kata kepisah ke jong fi. Nomor ublay udan la ke jong ke strong room, ba sien ba ublay udan ke jong ke strong room. Uksut unum la ban luti. Tade yang taksin jong blay ke ong ni. Wangan plino ke jingkang juga beneng pi bangan te no bok i ke jingkerku. Kat ba Anam ngiam jaga syuk. Kat ba? Anam ngiam jaga syuk. Ni jeng subang. Tegamut habang ipet. Ya ke ke boleh ngle haga jikem jong tau breu ba kongo ban tap haga ying jiken show. Ya kata ka ba ka dei ke jong bleu un ai show bleu. Ma jisu ko ba dei show bleu ai show bleu. Kane ka benta ka dei ka bangi hapan snoto. Lemda kumta em ngin long baik ki bala tim. Bun ki beri ki bu alade ki bam yalade ki bam tu sembai ki bam ya kabadai ke jong trai tade yang ta ki long baik ki bala tim badai yang tau trai ong ni
Langan pelin yang jikang juga dengan tebuk halor jong fi jingker ku kat balung yang jaka syuk pakai dekat kat wei gong ngan sneng you nong bam do nak banta jong fi udan wei tu nong bam do kamu dikusut jam wei tu nong bam do ngasih perkat pai gini ke wei am nong bam do kidan ki blai te jong gani ke pertai ki belak ben kerku ya kita ki beri jong ki ngasih mudur ki yop sana kita ki blai Kidon ki belai pisah, kidon ki belai laga jong ki belai. Ha? Tegini ki belai giop pisah nai ma utrai udai tang ma utrai. Mar de utrai bala tawi ka benang ka khno barok ka de jumu. Tegini kita ki wei ki belai kio nai. Na sungso tang ni ka wei. Kita ki belai am kim de ki belai ki dikin jaksut. Kidi kita ki nong luti, kidi kita ki nong bamdo, ki tu na kita ki beri ki ba klembu haka ying jikin show ka jong belai. Kita ki nong luti ki syak luti kelah. Tadeng ta kinong luti kisah luti kela tadi yang tak kita kinong mani ya kita kibeli kiruspa ngipet ya kata hang ning mo kita kinong mani ya kata kebeli kiruspa ta beli naik yo atau kebeli kayo nakini kibam ai ya kawai nak sipau tadi tangi haban sto ya kata beli ngi kasih dok beli kiwai pijat beli kiruspa nambar bonap dan jungi ngimpen ko ngo nak tin beli kawan ke jing tim Ujisu ong haga gospel jong Lukas nong Henry udah kat belai pupra. To ai, to an sai. Pi udah ong to ai. Uklam ong ai pi kat bamon. Ong to ai. To an sai pi. Pi kani ka benta bangi puli Lukas Henry lai pupra nama sak Bible kasih mo kawan rekod lai punya wat bisha. Wat bisa. Jisya ka tu ka di ban jerong dengan nama ka ong bakumba ublai ukpa jong pi ulong ba isnei. To long mo pi ro ba isnei wat lum bisha. Ka rekod ka lai pupra ka long kerpang. Wong to ai. To an sai ha pi ro. Pi kom hangka kitab Malaki u continue ya kaneta wan lam ya ko ni ka sipo u jisu ong to ai ya kata ta ka bala ong ya pi ta to on sa ai happy ru ka jingtho ka babha bala tenyan bala kri bala shleide kin tep ha ka pla jong pi naba da ka jo ka jingtho da ka ba pi tho ban tho pat api to nama cái bằng nghi thâu nghi hấp thâu khát cũng bao blei quả đằng bao blei ula ban thâu hàng nghi ya kata ôngวันlàm cái này shipau tangan senang no mamdo cuma ngang thâu ban on ai ramon lai loi ngam tep kum no bang ade ban ai ngan chu ai la ka ai blei on ai kum no nga phi ka bamut nga haban one in line dengan pen bet ya ladi kat kum ka tin jong blei kan bangan wan ai sha ublei kat kum ba ublei u kwa nanga de kata uji su ong tu ai ngipat ngim su tu te pastor kata principal ke jong blai blai ong tu la dang amla ban shania ai ba khendiat kumdongan la shania ai bubun ka wai ni spo ke ba khendiat tang ka wai ta na ke spo tu ong la dang amla ban shania ai ni ba tangi wai na ke spo am tang shania ko noi vi kata ke spa bubun tadeng ta ong ngapa i vi tang i ba khendiat ngapa i vi tang i barit balada ya kata film snau thu te kumno kan pin roy kumno fin man bah ngapa yu Abraham ne bo Abraham em ule ya kata habo ikendu imel kesedek kampadon ka an kampadon hukum re out of love ule ya kata berwai ko ni sifo but ya kata la refer biang syak testament ke betmai haga Hebrew le nong ke banyo tungi puli ni rekod ke pasal ter ke ong tu berkati uni ubriu ulalong bakraukat no kemo ka kren sipang Melkisedek. How ba what Abraham tahu temen ula ai ya ka bashipau na kita ki jinglute. Bar kita ki ba na ki kun ulebi ka kren pat ya ki kun lebi ki bla yo ya ka kamleng do ki dan ka hukum man shipau na upai lang kat bakum ka hukum kata kalong na lagi para na ki di bala mitno na kesengkai Abraham. Hani ka ong ba Abraham ai Melkisedek kat ba ki jiu pat ki ai mo iya kita ki badai na kata ka jat lebi ki ai to kat kum ka hukum ka babal ka ong hang ni kata kalong lagi para ni kita ki blami no sun ka Abraham henry uta yau ba ka jingher pateng ju shim la ken na kita ula shim ya ka ba shipo no Abraham Melkisedek da dei ba mi na ki jiu henry klem ka jingya sa yau barit la jukar ku da bakam klau jeja di bohe di ublei ta bakar ku ingi barit hangre une ba udi ubarit ukar ku ta bakrau ka babel ka ong ni
Bat hang ni ki briu ki bayap ki layo ya ki bashipo han re hang ta uta u bashapang jong u ula pla bo im. Hang ni ka ong ba ki briu ki bayap ki yo ya ki bashipo ki lebi ki di ki bayap te. Ki yo ya ka bashipo han re hang ta uta u bashapang jong u pla bo im. Takamut lada ai tang ki lebi ru yo jingker ku kanotam dari ai le show nongker ku. Takade kata ka keren sayang ni ba u Abraham abu ai shu Melkisedek upediang daga bakaman. Hagi jam Melkisedek mendon kam. Hendrai kadai kata ka attitude te. Kadai kata ka mensim abu snongo palat. Amaru Abraham penrem yi kisan siem berkat fi. Abraham marway penrem ya kita ki baklan. Bu sngoto kadai ka bor ke jong blai. Wi kendo Melkisedek ai u ka jing khwai trai baneng kong do. Ai to kupu klam tiat mo ya ba mi to kupu bal ya di ru kata ka khuri bade to udah kerku Abraham ba anda ulah dap kerku Abraham ai ko ni spo udah blai ba kerku yang ini hang ni ai shwa kamu ujisu ai shwa la ka jong ka jingem yu kupu bat ya kata ka khuri udah kerku yang iru tade hang ta ba uni Abraham usungutu bo tra ulah kerku ngir ngap ban sungutu i ka jing kerku ka jong blai tadi ta Abraham ai kuin ispo kada ingi dengan le kata syautra ta ka download ka babet ta ka download ka comment ta ka download ka basungo bar habangi ai ublei ong dan kam ublei ong kada ka attitude ta kada kata habangi ai shu ublei ka ba mut I ublei umpenan kam tu ka pisah jongi ublei tap ka ta ka ying kan show jong bat ka bangi ngi don kam kami biang nang tai sigijing do de tang skala long ki barus pa amen. Te pastor kani ki bun sin ki briu ki don baya kanta ma ki sngi ki ama Abraham wanra na ka jing luti te kadi ka business tu hadu ka por so jing luti ka dai bi ka rukam ba fin da pet ru ka por ka jong u Joshua na fi pet ka por ka jong u Samuel ru blai u ai ka tu ka tien household ban let ban penyap lut ma ula ban shim anything lada ulah penrem itu imut ketu kalau dehi ke jong uta bro swam unus imu beli lihat ma pala nus imu job ketu ke property baro kade ke jong badeng tangi hang ni haka baning kong kini ki saus im ki le sans im tanda begini ki saus im ki job ki sans im ki lutil baro te buat ke spa ka po ke jong ulat la shim lut da baro gini ki saus im tamu ki don ya ka right ban shim fin pe ya ka por jong David bu Goliath jong balada David landu Goliath ujop na David ujop kini kin long maraw ta kamut ki ki ba dai jong ki long bi jong kita kinong job ta ka di ka rukom tisha kam dai ka kantin luti lada fi pai kam dai ka kantin luti ka to ka dai ka nong jong ka jing job ka nong juga jing job ka nong namar ba ki job ki yo no baro ka dai ga ka ser rupa ke ba ka dai bi jong nong job kumba ki kon Israel haba ki rung ha Jericho mo ka Jericho kala dai bi ka jong try o manu shimi ka dai lu jong try ka ser baro nang ta Dakenya kata ro kadi ka jingluti de. ka jing luti Henry namar ka dai ka nong jong ka jing job No jing jong. finda pe ru kamau ka don ketukan nem sniu ko ba kraw po Samaria ngikin ma hang to ba kini ki sangut aba kirung sya kata ka ketem jong ki Syria mdon syuk ketik sipain maru blai ula penrem ki Syria tadi inta ka badon hang to baro kala dai lupa jong kita ki sangut ba kala dai lupa jong kita kinong job ba ki dio ban shimlut ye ke ka basaang to baro barwat kitu ki sangut mo ki ong larangi shim mai tang mangi ngile pop da nukong te kila bam ki tangan ada ki sutu ki ong ada ngi ngap jar ngile pop mar ki mon ngi sutu ada ngi ngap jar ngilong nong luti kan fi nong luti ko bomut le ta ka buit le jar be jar be riam yo ubrio ada kan de bela penrem tadai nama kata ngi sutu ngi wan lam sha ublei na kata ka nong ga bangi yo dong jong ka jing job dai na ka jing le tu kan Dai na ka ek. na ka kam tu na ka kam khalai kita ta ngim lak kan non ra sha ublei bat kam dai ngi ban trai ta ki kam kamut ngiak ban sutu ba ladangi trade business kamut na katu ka jingyo nong kan kamdei na ka try nang mo gusto kadai na ka jingyo nong ka bangi ken kan badeng ta ublei ong ban ai am wasu kan ka wei ladangim ai am ngim nang ban ken henry ha bangi ai am ngi ha ban ken tiap tiap badeng ta ki businessman am ki bolong successful ki dei ki beri ki banang ban ken ngapet ngai gitu ki jai meri marwari kita si tengkar kita to kita kita nyau kita tip yo kano lut kano incoming outgoing kitip te nang ban adjust da deng ta ublei ai ngi kene jing start kene ga principle ke jong blei kong ladangi ai ko ni spong ngitip kawan katno ka jing anong nengi lut katno
tadeng tangina ban sungtu ban lut kat no ban pelut deh ban safe kat no kawan no ka management dah ni ne uno ne besar piam Nama lada amdan ke management dah barabar ke feel be fi bun sen ni chi ong mo. Haban syakri yo bleng ide ban lang shaban manage kan. Lada fi ujisu porbo besai san hazar mener ni keren ya kata santlik pu ba arti dok. Shua bakan jia ka kamba. Kabanung kong do manage ke dei bon pensyong ki cispa bersan pau. Management shua lada klam pensyong mlong kulmar pensyong shua ka management ke dei ha ka por pinang shua ban syong ban perkat. Fi ujisu ai nuksar utau basna ka yeng umda syong shua ban perkat ne balai le thama umda perkat shua ula ne fi kata ke dei ka management ka pamot nga perkat ke kane ka jabieng Klem siam la ai ban super khat tang kan ja per thai da. Hade kan ni ka jabieng la ai ban per khat na ka benta ke ai. dan kibri ke ong yai beda jingai ong la dak yai beda jingai tam dan kam aja biang mo blen ai jabieng blen ai jabieng ong mo beri wa ban perkat wa ban ken wa ban calculate maru ai ke jabieng mo Kom basi ong keren bet ka jingai. Pim tip ka bible la ka jabieng chopi. Pim keren ka du jingai. Ha? Pinum tip mono badai. Mo hanrai ka bomot ka jabieng la ai pi ba pensin kan. Ya kapa fin bu jingkan mau. Kumno ngan bu jingkan mau, kumno bangan ai, katno bangan de banai. But kawai gede, kawai ne sipo ublek utunjuk yang ingi kongon em kata. Bahang tu baneng ilai sedang bangi puli, mo kalau nong ba khatar kos pel markos. Kita kibriu jong Parisi bat kumju no Herod ki wanda. Namar ban tunjuk yu utra. Hare hak jui kalau nong fin de yu ibu utra usah kata jingkan show. Hak jui kalau nong fin lapat. Kibabon ki wan ai mon sobhalut. Hari terau ya rok teng ketu gawai. Dah beri ba ai ardam ni. kamu ke jing air ke jing mana mo Kecing ai dia kecing mana. But kenapa balik ni ke beri ai lut dah. But kasuto ya ke banwan ai so blai ke ai ba ke dei ban ai. Ka hok ka so blai ke. Tei ka tangi hab ban suto hakini ke ski ke bamenta. Nama robun sinam ngi babun ngi om kani ke testament berim testament temai. Ngai pihak tan ni ke Bible testament berim ne testament temai. Kadon ke bangi ong ka hukum, kadon bangi ong ka dika an, kadon kum tak ter mo. Kidon lala ka jong ka benta kum mangitip hapo ri India kadon ke criminal law, kadon ke civil law, kum tak ter. Tingi haban tip ya ka tin ke jong blai ro. Ba utrai ke ke ba Ukraine. Bar kham ta me lamar ladangim suto ya kata syapang ka jing afi usai tanam. Ukwa bahai yang i bagi naik tip ya ka an jong ka tin. Maladangim tip ngin bakla ben. Adang itip pindapai hak ke mada tang mak bapoi hayeng ta cuma mentang ngin kitong na kor ngi sutu ka poi katakan tangi da tip te bad kan show ya ka ko banginai pelut tam namar malay ngi yo tang kata denem kan no tam trai ha ka yo ka kot dei kata ublei usutu ya kata namar ki kon Israel kim tip ai shapangani ka jing ai Abraham ye ke balale kim tip ai shu namar Abraham nakayeng jong ukpa umi kum ubri uberuspa na po Mesopotamia hey bala biang lot na dong sedong umi bat upoi sya kani garong keri cloud upoi keri kanan to kopor ndani ei ruem hari hangta usutu ya ke ei ke ba ublei hikayo par hadin jo kata ki Israel kim pat dei geri nyopongot ki apoi mo hapo Egypt por ba kimi na Egypt kim tip kum no kila yo ksiar kayo pe lamar ba kim tip ya kata ksiar kishnar khun masida beli tahu sedote lemar ba kim tip baru blai uang ngah ban hikai manga menu ba hikai ban ken pisa mdek mek pai ki kon ni thiet kata pe yo kata kador satam kata menu ba hikai kemek pa mdek ba hikai beru nabat nongkong do kemek pa fi blai ude kupa jongi kan hikai yang ngi sepang kam management kan ong kun le kumne ba phinyo mat ya kata ka jingkerku Shim le kumne. Wan le kamba pi kwa. Wan long kum tu ba. Bu Jisu da ai kan nuksa ka bang so pela ba kal nong ka ba arpusan na gospel Matius. Sepong tu boyo tiki talent. Uta we utep no ta kan le ka mon na jong. Fi uni ba ai tu lai. Ka shong haki ki le kum lo. Hare wang ason shim jing kan ba. So wan shim jing kan ni we tu le ka mon na jong tu tep. Ha bu tep tum dan jing mi ai. Te ba bon ba nangi. Tau sambai bu bleu ai ngi tep no. Namar ngi ong blei uit ya kajing ai mon sobha jungi hare kanukum kanu ka mon sobha pidon ken kata ta kadi kajing keli ka bakrau namar ka mon sobha jungi yam barobor kajing ai so blei ladangi don ka kot san spa bar ka kot san po ha bangile jeseng ngin ai kanu ba jing ai go
Ngina be san po na san spa thing sa chibet ta ba yu. Kata ka di ka mon so ba jongi. Nginum long ko ba ble na ba ble lo ikata ta ba ail. Kun da yu kun bala ka mo we jong u da. Ngim long ko ble ngin lon be kata. Di kata ble ong ngan hikai mangai fi ka management. Bara ba hikai ka management am. Nadu testament berembat. Hadu menta hikai yang i. Kani ka di ka management man lam ka we na sipo. Men kan mau yo ble na to so nong kong jong me. Na kata ka jing yo ka ba nong kong ga jong me. Namar belai, lada menang ban pen kentang ya kaban nengkong. Ki bahadian ki long ki bala kentang. Bat kumju menang, men ken mau bet man gapor haga jingken show nga song. Nga ngapet. Me ai ka bakum no. Fi uble uong to ai to an sa bangala mangan the api ka jingker khu ke. Lada ngamla man the api ka jingker khu ka long ka ba. Fi haba pilih tap pisah pa bang. Mo. Ka penyat ka bang ya fi ne fi penyat ka bang. Penyat ke bank. Ta bangingi kon show try to tadi jong try to penyat try tang hap ngo kai boong try kan. Mo. Kada kata. Kidon ki bang ba pila ban play tang san spot tang ka kidon des pojar. Ba fi dapat ke jing per kalong kumne kan. Kato ka bang ba la ban play pojar am. Ka ai service facilities am da ka ba ta. Kato ba san spot. Kalong ko san spot kan. Dena. Te kata ka jing per. La ngina ban pen kongo ne. Ya ka ka bo play wong. Ang fi ka jing ku. Ngampat juyo yo ubreu bo uduk lamba bo ai ko ina spo. Ngalaman oi kata kata. ke jingsha. Ketika investment. Ngampat juyo haduk menta kum syakri jong trai wat ya ladir ni suto bangilawan nang tanga mar bangipen kongo. Namar mun syang layo to jikai ta ki pastor kim dan kamban ai. Tengah pulih pakai Bible ka dai man ai barok ka kanto mano barok ngini ban ai. Para pangi ayam ngayu itang ni gawe ngamduk ta. Tekum nungan sungai nyo baki ki beriwik fi temat betul kami Butrai long try lo babha ya ka balamat kum nungan ong bakla ngamla man ong babakla ta tegi di man sutu ya ka tangapat jiyo ya ubriu ba ai wish po no star Ngampat ji butahi bale ya ketien ke jong blay bo un bakla bale ya ketien ke jong blay bo un duk. Tadi ta ublay ju feel de ubriu bo feel re ublay ta ju feel ubriu yu tahi bo ya ka kum ketien ke jong uta. fi ka Bible ka ong ngalang hikai gini ha ka Bible school mo haga gospel jong yo anes knong ka khatnyo ujisu ong pan kentang ta ya kini ong pan kentang ya ki da ka jing shisha ka ketin jong me ka long ka jing shisha ka mo le ya ka iba tho ha ka ketin na ma ka ketin ka pan kentang yang ni le ka jing shisha wat le ya ka ka ba fi ka Bible ka ong kum ne ni habal sung tho ai da ka download jong pi tulir Jeremiah pan ka download ka syukur renong ka ba khatnyo de khot ka ba khandai ka kran ka download ka syukur pisania ka download jong Kada ko syukur. ka syukur Sunat ubaston gospel Lukas mo nong ka banengkong dekat sabusan kong suk ru kata kabalanget nabaka jing pendep kan long ya kita ki ru ya ki balakren haka da utrai pi kau mot sisien balanget kamu ka jing pendep kan long bet hakita ki banget ya ka utrai balakren trayong tenjuk ya nga nginut ben tenjuk yang kan mau pastor dia kata dan kipor tentang kaman syang kan mau kata dia mga tang yo jingkai nang kong syapang kata ko ini fo try ong bahap le kata yang kan mau kena gue just sang wilik senong kan dong ketika jaka ke ba mo ke balang ke badang rit situ ke jaka ngilit udah ke bos be itu ke por tadi tahu try ong ailot pisah kat badan ni balang te perkat di paik no bam sibet seteng lenti nang ta hap the sum pniang lenti ke jengai poinum poisho try ong ailot atip mga Taba ay ong tenjuk kawan betul ketin tenjuk kayak orang tenjuk try ong tenjuk inga ong to ong try tenjuk bos bang au teu try ong tenjuk isien belanut ben tenjuk you try ke jing ayam ngasngo be tu ka por mundan issue and re shwaban mi nantu dan bapen kam envelope but kata ke envelope ka biang wit tik kata ke sngi nam ta ka bai pniang wat bai bau praise the lord dan issue tang ba ha ke sngi ki bawan pat tayo ki bawan ni am try ong tenjuk telah tenjuk teh ni pat bo blay yang wang melanut am teh ngar nganut entah cong be kawan pakai interest am komisi 4% kada kata nomor bila ai mo to ai to sa ai To ai jangan sa ai mo. Kata kada ke jingsha.
Ka shlei si syah haduk banum ngam cakap syuk teh. Haduk balak keri mo, haduk pada shlei. Kata kadai, tak tahu kibri yang pastor bantai berspa ngarus spa. Praise the Lord. Akan coba balik lagi orang bangsa bisa weh. Kata agak Sini kedisa. berspa weh ya. Belai beruspa namar bai witness po. Pipen kongo aso nong kong, pikan kong pen kongo elade hak ta kajing aingo ta kata kaski. Utrai wang I lot baik kan. Pin lengo ban banong. Umdai bayalap untuk pastor tapi pi I lot. Kam ta pi dikrani ma pi ta. Kerana ni manga. Umdai bang keren badan ngawai ngi asngau na kajing keren jengno nga ai no. Pi ngap ya kasur na utrai ba ong badai ban ai. Ngawan ai. Pi kajing ai ngi si ong am nai ngap na kibreu. Ngap na kaktir. Amen. Ngap kai bo mun sim ju utrai ong pi. Le ya kata pinyo mat jenggerku. Tentang kita ngi just like oh ngolong ayu ba am pi ai no na mar ju breu am teng pinum la ba ni o. Ai na mar kai ba ong kaktin ju. Wanum ai ba kajing jong pi kan shong ha kajing hikai jong kibreu. Ai kajing jong pi kan shong ha kaktin jong blai. Namar 8 kentang yang ida kajing sisa de kaktin jong blai. Amen. Bat pila ban ai kidekot pila ban ai nuksa bat kamta me yala de. Don si sen nga bala wan mong nga. Pi kai nga kat nga ya pi tangam ite jinggerku. Nga pi iya nga pat kumno. Pi kade kata ta. Ai bangin suto ya kata ta. Kamne bang ikran manong bas sarong. Hari kani di kajing sisa. Namar belai kai ba hikaya ngilam mat sua. What you hikai ya ka babim jule. Mo kidon mo un saya keren ya kata mo. Tunget ya kaktin jonga wat le ya ka kam. Hari ngi mikai kata. Ngi kai ya kai ka bangi suto dala dia. Ngi yo mat jinggerku. De kata banut banong ya ki wei ta. Ong shim ma piro. Ba piro pinyo mat jinggerku. Nama kani ka di ka benta. Barkan mo ngim ju ai siya ka balang. Ngim ai siya ki pastor. Neki syakri ni ai siya ublay. But ublay uyo iya kata. Kung ba Melkisedek ukur kuyo Abraham, de kata bangiwan lami gawin ni kasipaw, nengi dan lumya ki jing aingo, nengiwan lami so nong kong don kamban do iPad. Man kurku ya kata gidon ba don kam mo bali ai. Cuman batam don nong do iPad. Kumnon kerku. Kunon kurku. Fisto em. Pinut beli tap pisa habang visually buat bayi hang tu linyo. Pilih ai baik hai tu counter dah. Hai tu counter. Maksud kena. Biar set. Biar seru. Dia kata. Mo banong balik mga suto pangadap ai. Kalau kum juro ai hai ba vio jing duai. Bagata kadik reset kadik jing duai. Lada dan berduai ya pi. Tate artatin mah. Ai sya ba vio ban duai perkat mah pi. Tentang kau beli mo si orang beli melak ban tap box. Si don bong tang ngalah ban tap lak ban duai ya kata. Hari por bapang dah beli film syukwa pen si orang pastor ngalah tok tu kamat duai apa ke box. Sa si duai bin tu na box lah biang. Pida kwa ban ni kendo iti pastor ba inda bukti ya pi. Tu beli patah kejing ai kan film lak ban up. Namar beli apa bukti fi. Abraham udah up you Melkisedek dah. Baun kurku bat kelmau ikan ni kau. Ai ukpu. Filip hak tu keporam ukpu mde balasyat lupa. Jinjar bahak pi kepor. Kim don fridge kumberon menta. Ki hapan lai ban syat. Fina kenma haba ki wan tu ki angel. Abraham wan haying. Pak syat wud paut wud hapan up. Ki angel kemong ni la kerke melano men i. Ngila emplat hakan nga pertai fast food. Wud. Kim don por ta nga kwa banong filej hai ba piyo ban duai ya pi. Ban kerku ya pi. Kidon ki balang ki lek pok box ane pet ki pastor ki duai nem. Haba ki duai nget je kata kejenggerku. Handai kumba pila ban up entah bapang pastor nuan duai pi. Ai ma pir. Handai wan perlong pada pastor babun seni ki syakri jong blai. Ngimong fi ai tang syangi ngiong fi ai chakno no syakri jong blai. Handai ai ha uta ubala ban duai ya pi. Ngan perlong pada ya uam. Wan sim na ye. Perlong pe wan lam. Wan lam tu mo. Wan lam hoi kadon Kabang gam julet siang. Ni kalau don gibang boleh siang. Kidon pat lamong lagi teman old age. Kata kaya ngamong fi na tingkat kala balong bu pastor upoi haye. Tapi la ai. Hari wanum khot kerpang hi pastor wan ai ko ispon namar tang pitunjuk pada pastor. Ni katang si ai min sim gitu. Wan lam. Hoi kadon pat ha ka bahateng fi kendo fi yo ban ai no. Ai. Wanum bu teng pat ya kata kajing ai. Bat kham tam ngilai keren go ini sipo. Ini keren ro kindia ha ka ni ka por ka bementa. Sepang sok nongkong. Une usok nongkong. Belengi haban burom yo blay. Na ka ban nongkong. Nama ka probab ka keren ni kata nong balai dokhat ba khandai ko mo burom yo blay. Na ka spa pasok nongkong.
mo teng ki ong sok nang kong jur ki kumta ikwa ban ye kran ha kan ni ka por menta mo hindak pastor pinyo i ka ban pensyai bakan long ka jengger khu So nan kong uday uta ba shibo lada ubreu uyo ya ka tulop ka baneng kong. Namar ula padwai ban yo akam. Tadala yo akam, ayo tulop ka baneng kong teng dala abun lay, la benut. Henry ka babel kong kata tu burom yu try, kadai ke jing burom yu try, da ka ba sungungo yu blay, da ka ba aino iya ka tu ka tulop ka baneng kong. Namar klemu try yo hire ka tu ka kam. Tadi namar bu try ai tu ka kam, da ka mansim ke jing sungungo, da ka mansim ke jing sungu burom yu try, ai ngi penon burom yu try, da ka tu sok neng kong. Badeng tak tin blay, bati tiar jong fikin shlay da ka jing krai, but ki kort liet jeng fi de ki wan ge batmai utrai ong an let mai man la kasngi fin kan mau ye ge jing ai ge jong u abel ru boleh bu bleu pediang ge jing ai jong abel namar wan lam ye ta ka beningkong ye ka sngai tam ye ka batam ba deng ta bu blei u pediang ye ge jing kenya ka jong u abel kan bukan bat wan ra kam hadien ka babel ka ong ba andala bun sngi kamu wan ra ada penon kam shela di adalah sungu bala tam la ne sungu ba sungu mentoy shu wan ra ada kita giso aki blasti kita giso aki ba mo ki balik sigi lapot ro bala tam kan tait te wan ban ai shu blei tadeng ta bo blei uklem pediang ke jeng kenya ke jong kan bo blei pediang ke jong abel kesawan ke jeng bisni blei pediang tu tai blei ku teng tai tadeng ta wan man so ta kamen siman penyap ro tadi ta bangi pet ya ga jingle ka jong u abel am ngi haban yo ikene ka nuksam kamu ngi hab abet ya ka bahatam kibri betri business kin le am dong as ikai ka tang ong ba ladap yo ya ka tu kan nong ka benengkong jong tu ka sngi ta compare li suka ni sipia kan nong ka benengkong ai no shu try kam de ka try tang ka jing yo nong ai no shu try fi bu dukan fi yo le se stin ka sipia na fi yo po jar ngam tip ya ka tan silak ro da ka biyo nan kong kadai ki jong try. Da shubo pastor kum kani mo. Cuma dah kata ka kesni ke baki dirukan, ki play dukan kesni ke bani kong. Cuma ki once in one language. Ki once in one language aka juga por. Te hang tu kan. Em kadai ka tu ba di nan kong mi kan. Kata ki once in one tu pastor language. Language makanaru tu basiu nan kong. Siu ni kong. Basiu nan kong. but so nang kong kadai ka ba tu banai namar belai pinakan mau ka jing pen shoy kan wan bahasa nang kong namar belai u akhanda pi ka Jericho try wong ani ri ke jonga kawan ka jing pen shoy de kat kene ka barandi kene ka siar i fi pen benut fi Kebang pastor tu tulop nang kong fi la pe tapi Ada. Bamba jio ali meno-meno. ni pekat ayat kita bro si benai la traveling an su ai ka nang kong so blai tangan chuan ai no kumta Kat bangala. kal bangala mangan su ai so bahano mo ai ka baong kaktin ke jong blai le ya kata fi to pet hadu manta nganget ngabat ma pingin ni pediang lot baro ke Israel hadu manta yo jenggur khunem yo na Ya jengker Kayo. la fi pe ya teknologi ke long top dedem dai hakiki banta ke long top Jeng jeng em. kita beli yo ke long top kipen kongo am ini spop ki ai da Go so kong. kipen kongo te so nung kong ta supet makiro ki kongo te belingi pat Kata ki asi ki lebi te. Sam ngilai kan utam la dingi asu tra. sutra badai kata ta ngi klat ya kata ban pet te ngong fi ke jat ber ngi khasile ya ngalong ne bat ka thli bat ka kangkop Tang. Long Beli. bersih kadi bagi benut tu pastor. Yang belum le yo kan ni. Lah orang dong kam kambun manga. judap hira te la jor Biru. Namar ladang ngimla ban asu blai em nginum dap hiru ila de. namar balai Udan unum bam tu. ngitrai kan batrai Kalut kasarwa. pelaba teli Pelaba pe. Bo kitab hagai ke omo kitab tapi kitab pelaba pe Pelaba pe. namar kongo namar kini kim not ban avi kitab hagai lagi om snai Ya, tentang temple dah ki ong kelas sna sari yang lajong beli sna temple ki ang mentar ngi em sna yang lajong sota ban sna ke yang lajong ngi kwa ban sna yang mane ha tentang ke to yang mane ngasi omo kaditang ke cakap modeling dah balai kitab seperti tang style dah musim try pam juki sure man sna ka yeng ban mani yo blai kam dai ban show ya kibrio
Kadai ke jaka shisha ba mani yo blai. Kamdai competition. Kamdai competition ka ba kumno. Kadai shisha ba dapat. Ani ka presence ka jong try. Kadai ka ta. Anda ki beri menta. La klet. No ya kata ka benta. Fi ka Bible ka ong habang iwan lam tau so no kong. Ni borom yo blai ta. Mdai borom. Fi u Joshua untip. Kai ka pop balale. Fi hadin kata lengo ta fi kiram pi ka snong ai ta fi. Barit bah. Fi ai bula ai lupa ta yaki. Rem pat hak tu ta. Karem sedon itu bala di ai lupa yaki. Namar balai. Haban nongkong. Fi hak dai so nongkong ngam ndon mo betul. Fi tip tang fi badu balai. Fi badu balai. Balada fi mla men pen kongo ya kata. Kalong ka ba ba. Namar balai. Ublai umla men promote fi. Kadai bang imla ban liat kat kum kamon jong dia. Ma ne imla ban liat kat kum ba ka jingkwa ka jongi. Ma bun sen ro bang idan ha ka ne ka ri ka jongi ma ha ka ne ka ri India ka jongi. Ubri unum la ban liat kat ka ba kwa. Kadai nam de ne umla ma blai kadan ka an. War ka ha ka snong ru kadan ka hukum jo ka snong ru. Bat lada uliak palat ya kata kamu mau usah dan kuna. War kum juru ublai udan ka ne ka ktien te. Barkum bafila omane ba kaktian gede ke shisha te ke shisha de kaktian ke jomble te but la dengi yak ko mene kaktian ini ibete kata ka jikur ko amen but balai ru ong ko magi layak ren bene balengi hikai ma balai bagi la mat shwa kum juru balai ubriu ya lap em udah 4 mat trai ulap banya lap trai unum lap banya lap ma balai ulap mat che la dia am usaya lap te ya kata ka jingai ke jomble kum juru te bagi mat ya ke jikur ko jomble Ngi iya kata kajing pendap ka jong play. Ngi ibu play seneng to nong mundo. Kadang-kadang kita testimoni ro gini gisngi amba. Marmare ni gistarik ngi don giseng ma. So ni kong. Giseng so nang kong. Bai dan tai kong si wa giseng bahang ni di business woman. Badeng tai ong habang play ka artarik. Ia kata kajing yo ka bening kong ngan awi sublay. Tani tai li play dukan. Play kajing DM ka along si bapalat. But yung ngampat ju experience menu-menu ka artarik benwan ka tuki customer. Tadi entah kalau pun perkat i. Tela bendua telamu. Tang bayong. Namar bangal akular yutra. Tagaday entah iklam menurut ban ai. Yang kita kisah nang kong kajong i. But ya tu bau blay ku i hamne benai haduk kata-kata. Yung ngamla ban mundur. Ngamla ban mundur haduk ba kita ki marwari bi ili cimtiar am kita lengok teh ki marwari kita pendam kita burom teh i mar melaban bodur bi isi cashback im ju pesaram syo mar ilayo ke jing kaya ne ang wadu simram tapi sedang dah berit dah bala hoi ketuan ni don hitang bak clear bet wadu pesaram nomar bahkan mar ajik ya fi tadi entah haduk bagi dah salam teh ki marwari wai teki mai la kalong ang api hoi kesngi Mentah fidang sim na kiam kasapoi kapor bagi baik kita sim na fi. Long kadi kau mun aka bakut baik kawan baik jingkong we. Jadi kata. Parang imla man kongo. Kalong le no eno kay kajing tip ke jongi ya kati. Cuma mata ngala tip kini kaktin ke thok kumni ngadong nga nganyat kumni ru blay utip te kadonot jonga. Lahi ban long kumta. Mentah la thok no entry fi nganrong la karong utip utip te. Sa fight. Sa panyam. Don kibriu ki ong ro nagawen ni shpo ngan ai na kibriu. Long no try kata. Nomor Don ki ong em ban la u blay ka palang lars ba. umla de banai ski brio besar. Kamong te asu brio. Waras ka jingkit show ko jong play de. Kabada isu briu na isu briu. Tekum non ai ka ba isu briu pat pastor. Fi de nama kata kajing ai so ubriu ke de kata kajing ai isn ai da. Fi de kamau Cornelius. Halanong ba sipo. Jong ka kam ki apostle ne mangta ka Bible thamai ba ome ka kam. Ka tho kumni ha ka de khot ka ba kani ka de ka kentien ka ba u angel Ukran ya u Cornelius ha ka de khot ka ba saw. Ute haba ulak mi shan. Ha bat ba udang kendet ula ong kumno kenrat de ula ya tho ha ki jing duai jong me bat ki jing ai isn ai jong me ki lakio sot kum ke jing kan ma wakmat ublai Kijing duai bagi jing ai snai. Kawan kata kentin isnai te. Bangakan mabu jisur Ukraini ka jo hi. Matius nong ba arfulai kena dekat arfulai kong kordit. Ya pi ki nong tho bagi farsi ki ba arsap. Na ba pi ai ya ka ba shipo na ki pudina ba na ki dil ba na ki kumin.
Ba fila no te ya kata ki ba kham kia ki jonggo hukum ya ka hok bat ya ke jing isnai bat ya ke jing wong hang ni kala dai kan ya pi ban le ikini ban ai kata ka wei na kisipau ri om ban no ya kita ki wei kabu jisu hi wong dei ban ai ka wei na kisipau tang ba film dei ban klet pat ya kata ka hok ke jing isnai ba ke jing Bakani ka jing ai isnai fi u Cornelius ule yu ka jing ai isnai nu dan ru tu wei how bo jisu ong bo ula persna ya ka temple maka don kum ta apa ka Bible bo kibam dei ki jiu pi ka jing ai isnai kamut bait bang actually isnai yaki beduk kamut tangai kata ba isnai ki beduk jisu ong ki beduk fidan man kasing ita kenapa kiseran jong jisu hi kam tamu Judas le udah dom ya kata bakani ka beriu kawan ra ya ka yang dari albastar udah kain lais pak suka fi baru jisu ong ki beduk fi yo teman ka si fi kembang ji ais name li ayo beduk u beduk bakum no dei nama kata kedon ke jing ais ne bangi pha ka gospel ke baki we ki ni jing penem kam de jing ais ne kata man ngi pha sa ka commission ngi suthu ya kata ngi ai ya kata bakani kan lek kum ka jing ai ngo ngi ai ba ka jing ai ngo kan lek jing i sa kam man pon poi ya ka kita ka hak ba ka jing ai ngo ha ka jing ai ngo ta bu tra upet ka jing ai sen ai bakum no ngi ai mentang ngi suthu ha ka to ka snong ka don ka iu kum tangi ai ka don ka benta bangi ai marmet hande ka ba ai marmet teng teng am ka pon mong baro ka batai ya fi ka jing ai sen ai ka long kum kim dat mo sto teng teng shma ngala ai sen ai ya fi ngan kwa ba fin burom be jangan man ka singita Bagaimana pan raman lagas ngi? ha Malam ni long boleh jong. Fi ka jing ai sen ai ka mut bang asisten nga ai ketiga dia jong am dei bantep ngapat ini la le he kata waduh tahu ba yo diang ru kata ka jing ai sen ai udai masu thu bakane ka jing sen ai ka ngam le dia ka kidon ki brio habadala yo ka jing sen ai kim su thu bakane ka jing ai sen ai ka jing ai sen ai bat kham tam teng teng i sen ai wa ki shakri ki jong le ru kan ani ki wan kum ta fe ki wan kum ta ngi sen ai ong pastor ngim dan ai ne ki ne evangelist ne unang wan lam ktien kum no ngi sen ai ngi kur khu kan ya kata ka jing wan ka jong ki ta ngi num pha thli ta namar bale kilawan yang ngi ban ai ya ka ktien te yang ngi ru ka dei ya ngi ru ban isen ai ya ki te bun ba ki bru kim nang ya ka benis ke jing ai snake kam dei atang ka pisa ka dei ka bam ne ha ka kup kum ta ter ngile ba ta but ai bangin long ru ki ba start ken ha ka ne ka banta but dei nama kata karena lihat kestunan ne wong bo uni u angel u ongum ne te ula ya thu ba ka jing duai jong me ba ka jing ai isen ai jong me ki la ki sot kum ka jing ken mau wat le isen ai kam da duai wat le isne man kata yo haba file ban ajing aingo doai sha ong trai memon kat noi nga banai namar bale fi doai fi ai kat ong mon jong trai wa kam doai cuma tang ale isne fi ngabitar ta mo kumbun shuang ile yalap hayo molong e kidan bapa ni nak lampa mi isne ta ai dan ai ini la buat je ne bitar so bitar kata Denam dai. Kaba mot sia shua pangan ais ne ngat sutu ka di genuine ne kam dai ken. Kene ka jing ais ne ngadwai wanong tra me mon ayu ya nga. Na do mon pan pisa na ngaro. Ngadwai shua shua pangan ai. Lamar beleng anum kami bo unan pan pai no pan pai ro tra me sem tra ya la me nga ai be. An ai be yo. Kadai kata kaba don kam do hakane kaba ong ka jing ai is ne. Ngidon kam ban is ne hai bari ya ki mo ki khon bam don kami ka pasu. Mo ki kun swet hari ngi tip ahmad jong trang mononum de kun swet namar ublei ude kupa jogi kun swet hari ublei ukur khu yang ngi bangin ai yaki yaki riu kan thai ki riu kan thai ba shisha ke pi damar upolo ong ki don ki riu kan thai but ki don ki riu kan thai ki bom de shisha ula batai pi ngi hama sutuk riu kan thai ba dei ba kum no kan de ta ka bible ang strat on pulem ka batai lot ingi kum no bagi dei ban le ro chingai snai halong habashai but kam ta mang isu tho ba kani ka jingle jong am ublei uyoi haba ublei yo i kalong ka jingker khu kata ka jing ai snai nge jong ublei but fite haba fi pen kongo am ublei kur khu fi hado fi dalar ba lai jing snai fi teng teng am ngalar ba no fi kum kristan cuma mentangi alap ka gospel nilai ben alap dan bedi kya ki kelab mut pinong ki sange no ka kam hanta kamdai yaki tang ba philek ben yalap yaki nong de kya banong kala ba mut pediang jisu
pihak doai ro nong ablai memon ayu ipanga bangan le ta jongki asuk ban suli alap mo ngasi igi yang ngelap apulu yang ngelap ta ngayero yaki hana subur kitu nong dikiat kila kala ka bamon ngam kren ni nong di Iya no sendan. kin no sendat Itu kin kakam. bam da kai hatu fi kloy man karsani ki dia kata ka gospel ka dawai ya kata ro kam dei etang balai ban peniang ro yaki bro pisai nang tala marki kila melen ban em nang to na maryo bakin pai biang to ki man ta arsing isteyo dan pisai ki pai biang karam kadan ta tadi nam ta kani ka ek bakal ka met ka jong try ne ka bangi ong ka balang ne ka jing shakri ka ministry ka don kam ya kata banong ngile kum noi kini ki bro ada ki kala bom kam dei yangi tang bangindan ne ka vision ban peniang ya ki filet ban ta ban yalap ki nuti ki kala ka bom Kila e. kila melen ban em na ka met la jong ban ta fin le kum noi ki ban peniang pi hang ta ka don ka jing ai snei ga pi ai snei ya ki bakin yang sunan ha ka jat la jong le isnei ke jing ai snei long kum ta kum bole utrai te yu Bartimayos u Bartimayos so bonon walau no ya ka jang krom ka jong ka mau le yalap em dei tang ba pi yalap ban pen em ki man sem ada pi le ban ye pen yang ro ya kita ki man sem kan ki judon ni hakine ki bata ki chu ong ngam tip kan no ba chi shadow ni wei ba iwan ban ya kan ba kita ki riu head spa ki don kata ka jat ki ba head spa ki om pi don pisa kan ni beli pi mi arab ki ba dek untum tu ki om bangim jelak ban arab boro ni arab tang para jat kabamot orang isu tu kabanung kong do kadai yang ngi kum ta ngilek ban yarap ya kita ki ba pedang choyo trai kan bakin yang kamontoy ngali ais poteng kayu nong krong namala sai ka siru non song krong yang na su tu ne balangai kan kaman pedang Itu ki bakrong mon pan si om bek ser rupa ngim dan. kerteng jisu hari gitu baladon baru jisu ni yo ida dai kata upol utho mo Makedonia ba kumno ki yarap kan itu kadai yang ngiru ngidai bukan maksud tu ban peniang kan jangan ta kumandang ilek caki red light area mo kitu ki kentai nuti ni fitik ngau si ong fi kadon kam dei yang ngitang kajing alap kadai ringit Kencing erap. kajing arab ban peni jing ye yaki ban peniang yaki hakakam ban ai counseling yaki ban bu kinong syarai halo jungki kadawa ka babon dah kata kami dah kajing isnai barka kajing syakri kadai bandon kan ya kata kajing isnai Is ngono pastor lagi nuti kiwan ngin kloy ben erap. ni habi rap itu pastor Ni yarap. ngila ju yarap hiru babon mo pastor Kadai. umdai bangi kren sorong Ha. mo ngila ju yarap ro Kadai ke jingkot. kam dai yang ngi bangi shu ya gospel kum tu Kadai ke jingkot ke jong blai ru yang ni. Bala dadan kum gitar ngi kloy hi ban. ada klam dapan pawi ke kertang Ha kadai. kadai yang ngi ban peniang kan naman gidon ni ka vision pastor bangi le yalap yakin nong di kiat tengi sutu la dakin kiat kin pam dak ai dah melian nak tu tengi ai ki ka kam Kadang stang ke la syakri ru bangi lek ya lap plus bejar. Kadang mau kita ki kenhon ki jongi ki bai lek yang tu. Ki ba persyang menjob ya ki bangi ngau ba ya kata babon ki briu ki pois ya kata ke kam na marba. Ki kerdo. Mat jing ya. Bagari kata ngi ngau mo. Aduh try kot ya pi ba fin kala ka mut sya. Try un sependap kita ki jing don kam. Umpenan kam no. Umpenan kam ni ki syakri ke jongi. Bat katar ke jing isen aero bangiler ki kitar ke bayor ke dia besutuk kan. Hablong si sedang sya. ke berit. Handai try uang ke bakut dengan man krau. Hablong sya bai. Kali kata. Ya ke jing juga kabam ke jangkup hi ke Bible ke ibu orang ba da ubriu yo ke bam ke jangkup kin so. Hun ngidan kaman sutuk tu ya kata. Ya kata ya ta kam ong yaki bagin ai yaki ke ying ke bah kam ta em. Ai kali super khat mo pastor ngi ju ya keren ya kata kam ta ma pi ju keren ya kata ke bentam mo. Bamun shua haba ki missionary ki poi. Kita shimi to ka yeng mission dah. Begitu ki besabe ban bersaya ki mun fan bam ya ki am. Ngi man tangem dun shu tong kita. Ang katu ka jing di. Kadi ka jong pi. Kam dei ka jong a. Sumut kum kita an le kum no kan. Ngong fi ka don kam yang ngi am ban kener ya ka kti sa ka ba kraw. Sa ka ba kraw tang ngong fi. But kam dei yang ngi tang ban su ong na ka rim yang sentur. Handai daki jing le kata ka jing ai isnai kan kita ki jing ai nguk ke jongi kan bangin wan lam bangin ongin ai damar balengi sutu kan ka don kam ngi sene menta ngi don kam tang ban snai yang mani babun sen ka bakong santam ngi perkhat hang ni am ka mission walk ka bakrau tam ka dei ban snai yang mani hoi ka don kam ong fi kam don kam ka mani ka don kam ka don kam ban don kata ka yeng ban sakri
Handai tang bangin sna ka yeng ba syakri handai ngin sung thur bangin wan lamro ya kita ki brio bakin syakri si syata ba klabamon bakin long ka jingger khu ya ki weite bakin long ki ba penyeng ya ki weite perkhalu Abraham penyeng te ulot ubam dan ni ka jingkot wat la da no la syak lu tilut Abraham ai biang yang ma yang namar bale usuthu ya kata ngibat kata dia kajing keli bakrau ngi wan lami kajing wain expo ngi wan lami so nongkong ngi wan lami kajing aingo bat kumjur ngin aingo wan lam ken ya kata kajing aingo isnai ngi don kamba kini kisngi haka jela jungi la pajak ngi sile isnai tang haki to ki ayom Season. kadon tang ka ayom hana ngalong fikiran kidan babun ki basa hamarjan jungi kidan babun kidan kamba yang fiong ni giti gide tadon kam kai manirap yaki ai syaka kospel ada kiyo jisu sapniang lada kipat yo jisu kan mau bet kam dai ya fi ba balai nama kajing ai jong fi yo kipan kambak la ai so jisu lada kipat yang jisu dan hang ta fi la pet fi genuine hang ta dia kata fi dong kam kajing duai ki beri tentang kile balai kospel api wan jesang bat ngingin ai kata ngin le kum ta wajule kular Kai swa, ka ibu musim jong blay ong ma. Jisu bau kau di kesenran, wan ngan pelang menong tung beriu. Kalau orang wan ngan pelang yang kata ngal ay kata kan. Kalau pelang re kata, aduh begini kesenran begini sat tangan lang tu fi. Udah keren ni kata, kular kata, lamar balik utara bau kau yang ni, bau kau yang ni cakap bentar ke bakerau. Bah kau yang ni tang bangingin dap, bau kau yang ni bangin long. Kajing pendap ru ya kiwai. But kita kiwai kita pendap ya kiwai kan. Kadang-kadang kan pur tu. Maganda ka jingay. Kalau kumba kan mabina katin jumlay ba utray wang mo. Tepelang ye ka spa mo habneng. Haba kanyang sarang kamlaan ba ang beginong tu kamlaan pa iba tu. Bala haba kadon ka spa jvi hang ta ka dono jvi kadon. Ta kata ka ya bangi ay ka pisa ka jongi ru ngipen emi ki mensim. Bala haba ki mensim ki im kadon ha kata ka bang. Ka ba ka kanyang kamlaan bam ki sarang kimlaan bam kinong tu kimlaan pan pa iba tu. Badeng ta ba haba ngi ay ka jing don ka jongi. Nak bentaban penemi ki mensim, ban pen yang iki ro ki kijat ki jongki. Tabaki ki im kata pisah jongi kan return back. Gadai. Kan man pai back. Ha kan syak luti Kat badang keren ni pustong akan mau si sing adon ka balakam slam tai kong i ong ngam ni. Lada i pastor in siu no ya kan ka ram jonga am ngan man deseng no bat ki. Yong kum ta. I pa ong e kata lang ba ti wi kong. Ngong i tai kong. Lada ngi dei ban tit bring beling in tit ya pi ba ka bru ka basa ram. Ngi la tit be ka bru pom do ram. No deseng. Te fi kam dei ka dei hang tang fi ngi haban doi. Kinan ki bru ki ba kwa ban wan se deseng ba pin pelai ram ma pi. Ki kwi lenti ai na pi. Bat kan maro ya kan ka wei. Lada ka jing ai jong ubriu na jong ka briu kam dei na ka download baro jing ai snai am cuma mata yo jing snai wanung komentar ro. Hapai bah dei menangi omor riu kan thai na mangi lalap ta. Tengi hapan su thupat ya kata ka bentaro ki ba yo diang ro. Pila pediang yo trayam. Ki ba pediang ro ki hap start. Ki ba ai ro ki hap start. Bat baro ki habanya ka jing tuai ke. Ukarnelius udah ubriu berdoai. Angel jong blay ro. Ba kaning la ban ong pastor ro. Ka jing ai jongi ngini yo nam dei tang nau angel jong blay. Tang nau blay. Ka jing ai jongi dia kata ong ke file ketika mon ketika diang dei bentep am. Haru blay tu tep. Ban nganget perkat fi Cornelius tu sing kat no ka try ka jing ngau ka jong u da ba u angel wang nga yo kala shem ya ka jing so bha kata ka jing duaing ka jong me par kum juru kata ka jing le isnei ka jong me kata ta kanam mde na ki bro no blay kata ka de ngini yo ta perkat ngini yet yala dia ka jing le ka jong ngi anam ne no blay kan ka jing duai jong ngi anam ne no blay kan na me no pastor Kadai. Kegi bangile. Kam dai bangin yo no brio. Ka bangin le kadai bangin yo ki jing ro no tra. amen Katin jumle kren ni kata ba don sibon ki brio ki kwa ki jing ro na ki brio. Tara ki i no tra. Ta kadai kata mangi baro ngi song ngi kren ha ni ka sngi kan long namar bangi song i je fi bangi kwa ba blay unda kar khu si sha ga jim ga jong pi ba unda the no book i ta ki jing kar khu bi ter jo vi gin dap kin chle hado banum ngam jaka sho namar blay man ba ta ki nong bot jong kin long ki ba dok man ba ki ta ki nong bot jong kin long ki ba kerdo mar trai jongi udah trai bo pendap utrai bo pen paho ila jong ki breu ki jong ngai na do basdang bagi breu ki jong blay ki david ki ba paho fin pet
Yu Adam do beri beruspa atam. Haga Bible. Fin pei su Abraham, fin pei kiwe de. Ngi wat u Jisu ru de beruspa, wa jong Jisu bedok ma. Hoi wana ke jinglong dok mereka jan jo ka rem do kata kida ya bentar de. Ya ka jan ke jang mereka dai ke barem. Tadi tahu Jisu mde batat. Tak tahu Jisu. Kwa benong ifi. Pun kibiru ki lap betang katana suk ki baduk kim jusuk ki jenjar ba kim la hiru ban pendap irdi kim la ban long jingker kur iki wei tadai tangi lap ya kade fin long ki breu ki bla kerku ban long ru ka daw jong jingker ku ba kata kade ki jingkular ke jong blai ya Abraham bangan kerku ya me ban long ke jingker ku tangi ngai ki kran ni ni don preng jong fi ke ni ka por le se don preng jong fi don ya ke jing ke bade ka yo ka kot but ngastunat ban penken mawi kata lada fidan ke jing kerdo akayo ka kot le da katahi ia ka ba finio i ka kamba jom le kumba ubriu sya po besan le injek uru da ka bi besan ni ba unyo khia pang corona ada ke injek corona hi bu unyo khia lada fidan ke jing pang ka ba hakayo ka kot ada ka yo ka kot hi tadeng ta pen sayo ke jing pen Kenar ko hi kenar. Kanar ko dia kanar. Kanar ko dia kanar. Kapisah mah. Kapenyo iya kapisah. Kaspa kapenyo iya kaspa lene utau sembai upen mi ru sembai. Bangangai try kan ko fi kan kasking det wai nam ta jong fi. Ngangai. Ba filio diang jingker ku ngiru abangi kren iyo iya ka jingpen syai. Iyo iya ka jingker ku abangi sam ka ketien ka jong blai syafi. Ngine dua ini ka por menta. Try ni kapor ngi aingu emeko pa baga ktien Jamaica long ka ba ktien Jamaica long ka ba don bor ka ba khamdap be kanu ka white lam ardeng serti ka ktien Jamaica long ka ba shisha ka ktien Jamaica long ka ding ka ktien Jamaica long ternem ba ktien Jamaica konrat ka long ta kupu ka long ta ka ngi aingu emeko konrat try ya ka bangi yo ya ka ktien ka chong me try ba di khon jeme kilo yo sngo ba kinam long tang kino yo sngo rangai umen sim jong blai ukta ya pi umen sim jong blai pen kendo ya pi ba om tang filong kino yo sngo ran kinong le ya ka ktien ba da fi le ya ka ktien ka ba blai ula hukum ya ka ka ba blai ula pen ka jingker ku kalalong kabala koloi na ka menta jong fi hallelujah ngaduai nga kerku fi bagi jingduk jingker do baro akin kan ria na mar fili snow ya ka kubor ba fin le ru ya kata ka bo try kren ngaduai nga kerku fi ba finang le ru kita ki ka bo try hukum ba fin yo diang ya ka jingkular ke jong play ngaduai nga kerku fi ya kerteng ke jong jisu bagi jinglong do bagi jinglong sim jong fi kan long shisha ka bala kerku na do mta ka sngi hakerteng jisu ngi duai amen amen. Try nak kerkui vi ngin saya syampat agawai pat ke episode ngawai pat ke jinya keren num kan ni boleh ke jing sok long dekat vi boleh shibon amen.